Ka Salm kaba 113. To ïaroh ïa U Trai, ko phi ki shakri U Trai, to ïaroh, to ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai, naduh mynta bad ha la karta. Naduh kaba mih ka sngi haduh kaba sep jong ka, ka kyrteng U Trai ka long kaba dei ban ïaroh. U Trai u long uba hajrong ha khlieh ki jaitbynriew baroh, bad ka burom jong u ha khlieh ki bneng. Uei uba kum U Trai U Blei jong ngi, uba shong shajrong, uba pynrit ïa lade ïa ka ban khmih ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. U rah ïa uba duk na ka khyndew, bad u kyntiew ïa uba rangli na ka thliew sboh. Ba un ïoh buh ïa u ryngkat bad kiba khraw batri, ryngkat bad kiba khraw batri ki briew jong u keiñ. Uba pynlong ïa kaba lyngkhi ba kan don la ka ïing, bad ban long ka kmie kaba kmen jong ki khun. To ïaroh ïa U Trai.